Dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka por hi ba ïoh ban peit ïa kane ka film Karam. Bad ka pynkmen shikatdei eh ïa ka jingim ka jong nga namar ba ha kato ka por ba ngi dang leh ïa kane ka, ngin leh ba ngin act ïa kane ka film. Ngam shym poi pyrkhat, ngi dang sngew kulmar, hynrei mynta haba nga ïohi, haba nga peit, nga ïohi da la ki khmat ba nga sakhi shisha ïa ka jingkhraw ka jong U Trai. Ba ngi ngeit skhem ba lyngba kane ka film kan pynim ïa shibun bah ki mynsiem kiba kordor ei ba kumba ngi tip ngi dei ki briew shisha kiba la sahram. Ngi la don ha ka pop, hynrei kum U Trai lyngba U Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi, bad mynta ngi la lait na kata ka ram kaba kynja mynsiem. Ba kumjuh ruh kane ka film ka long shisha kaba ai mynsiem ïa ngi, ym dei tang kata ka ram kaba kynja mynsiem, wat ka ram haba kynja doh ruh ba ngi hap ban long kiba husiar. Khamtam kine ki sngi kiba mynta ba ngim lah ba ngin ong ba ngin shakri ïa U Blei, ba ngin ong ba ngin shakri bad ïa ka spah, namar kumba ngi tip ba ka spah hi lane kata ka pisa ka dei kata ka kynja kaba sniew. Hei ba ka lah ban pynjngai ngi na U Trai, na ka jingïadei ka jong ngi bad U Trai. Te ka daw nga sngewthuh lyngba kane ka film kan ai mynsiem ïa ngi bad kan hikai ïa ngi kaei kaba nangne shakhmat ngin long ki briew kiba stad ha kaba kynja doh, ba ngin long kiba stad ruh ha kaba kynja mynsiem.